Pasa, le bi jingïalam na. Hey! Hey! Mek sak tele kynthai. Phi peit ïa nga. Ew, nga kata kti re long ka mut noh ïap ne ne nga shu ïarap. Sngap ba ngan ïathuh phi. Kata nga la armet ïa une u bru. Mar shen ïathuh nga ba nga la armet ïa une u khon ba nga la armet wa. U kam re ba u dei khon ong ju. Ta ka daw nga sngap mut noh ïap wa. Moi ak da burom kai rai. Pyrkhat de kynthei bru. Te la bynta ong me. Ka la mut shim nong im na jong baroh. Kaba mut ba moi me dei bru me la dei ksuid. Bad kumno me, moi la kaba kynai, me shabran kan re bo. I, ni kuten. Sa dei pynjot li ïa nang wai ane, habu tad ong ïoh kabo ïa bro, pada ïoh kabo re. Ola dua, phi dum jum jala. Sa dei bam jala. Ta as sap hoi. Ani mani ta slap de re. Biang la re, ani ani rat de. Ani re. Ere ni thaj la. Biang la re. Mani slap. Action. Badu, nga sngewkmen bha ngi da choi en lum lem ne ne. Ka juk ne nga wa nga sngewkmen bha sa. Action. Phi shaniah ong pale ïa nga. Shaniah. Ka talian. Sab ka la mar no met. Phuit da, phuit nan phi. Phuit nan phi bru wa en ha pyrthei. Da mynshuwa de ani ka khroh. Action. Oh, haduh kata phi jibi ïa nga. To, lia rei. To wa tat kane wei kyntien nga kwah kren khadduh ïa phi. Don bok pisa nang im suk im saiñ. To wa lynne khmat phi da kwah ji de nga phi choh ji wa rat.